ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Kamon ban long slur, ringkat bat kaman ba Shongkhia. Ka Shong ha ka Jinglong scam, bat Jingjit bastard jongi. Ka Tata Harrier, ka Kali ka ban san ya ka Lintia jongpi, ka la ban long ka jongpi minta. Book ya ka Tata Harrier ha Frank Motors, lat korngi, lani phone hau number hinyo not sausan ar, not hinyo khandai hinyo lai. Kindiat sengi hadirin berkinong yalam jangka Meghalaya Asha Workers Union kila penbena ban penlong da kejingaki ke baklemput sengi hakmat ke office main secretariat marmar ke menteri ke kuat ke khia jangka sarkar jilla ke Dr. Amperin Lingdo kala khot ya keren ya kinong yalam jangka ni ke kinhon hak arpu atrik unai weng araja arpu lai ringkat ke jingdon lang jong principal secretary ke tenat ke kuat ke khia Usampat Kumar. Hak kejingkran bakilat patai kubor ke menteri ke kuat kakhia kala yatho bakatanat ke kuat kakhia kala raiban thau no da ke komiti ke bankin thop lang ikinong yalam shnong ke sarkar barki asha khanang ban pintikna baka jingsiu bainong ke deiban poi bet thik thik syak bank account jong ki asha shu ke menteri ke kuat kakhia kala pintip ru baka sarkar kala raiban kintiu no ye ke jingsiu bainong na ke 8,000 tingka syak lai hajar na ke binta ki asha par ya ke ni ka rai la shim da ke sarkar kum ke jing pin urlong ye ke jing dawa jong ki asha hak baya dei bak ni ki nong yalam jong ke Meghalaya Asha Workers Union kila pin pau ba kim pat la ban kin tho ai namar ba kidang ap ban yo ye ke jing tho na ka sarkar halor ka rai ba kala shim kejing yalang ka ba seiso kejing yalang ka ba nilala ban snuthu kham bria ya kata kajing dawa jong ki asha ski jongi haki jing ya kendu jonga baki haki pra benai shiteng ki beladem ngatip baki babun ki defect sa ka system kadon kata kajing sngo ba ki badai banyo kata ka fix honorarium ru hadu mentak kim pat yu tinggilah ya shim ye kita ki jing ot jing nam jo ki asha kabakalum lang gini ki bon benai ki bang ya kenduk sia kenduk baki tinggilah ya rai kawai bahabang ngipan nak sarkar kum ke department ya kenu ke jing penkiu ya ka bha jong ka jela nak bentak kino ki sectors of workers tadi bendong ke justification dei ban shuong kila le surong I know iki kata habang ngilek siya ka sarkar kami, siya ka sarkar jila, ngilek daka justification. Wala si kita kijingi juki. Hapreng gini kijingi bro. Kajing do no jumki kita ki schemes ki bamanswa. Kata ka Meghalaya Asha benefit scheme, ka Meghalaya maternity benefit scheme. Kabaki yaray hakis nem ki baladep. Ban wanlam no daka taka incentive haka jaka jum kita bro. Ngi kum ka department ngilap ra hakmat jong honorable chief minister haki artli ki jing yalang ki bangi don menen jamin bat menne men step bat ngilarai bangin penmino ya ka scheme tmai kaban kentup ye ki jinglut jong ki asha hakapor bagi hapsiu bai kali jinglut jong ki asha hakapor ba kira ye ki nongpang syaki private institutions jing shisha ngimdei ban pendu iki kum pataru ngilarai ba ngidon kamru ban ai kusnam lane busket yaki asha habaki penduna ya kajingyap jongki longkmi haki shnong ki dong chungki penduna ya ka jingyap jongki klung kiba hapo kashi hajar sni haki shnong ki dong ki jongki ban ngisngau ba ngin ai kerteng thma ya ka ne ka incentive bangin ai yaki asha hakane ka way ka kantin ka boong community based health incentive ban pen iba ka sarkar jilla ka don kamru ban kami ikini kijing dawa kichuki pada ka jing yakran jungi menne ka step ngiyo iba plan dang bon ka kendrum kita ki gaps ka implementation systemic gaps ki bangi haban kami no tingin form ya ki committees habadon bentalang ki asha ki village health councils lani ki dorbars ringkat bat
ki officials na ka NHM, ki officials na ka state, man la ka district, man pet kita kijing jong kini ki asha. But nang ni syakman, ka NHM ka baju sew arku arklur, na ka ki asha, ka niyay sew arku arklur, ka sarkar jelapan, ka baju bay kat nyo klur yi kijing lot ban ay asha, kan pelut no arku hundre klur, hadin kata kajing increase, kan kajing penkiw, yaki incentives, syaki ashas, halor kani kajing khot chungi ya kasngip tumai ka baong community based health incentives. Ki asha kumbakalong kila nget bat kila ya snguthu lang ba don kambale ya kata ban ki up ya kata ka jing betha ka batikna haka rukom ICT syaka asha union ya kata ngila ong bangindle apo ka atenta tam ban ngisngo tanat sibun baki asha baro kilaya rai langhang ni mentan bandit pai syaka kam kaja kanu ka baja hadin kani pedekan ingi bu banginya kana bat ngi kum ka sarkar ngi ong hakini ki nado ka lai phau terik jong ubnai Oktober hado mentah kasngi ka what is the date today? 22nd. Arhu lai terik ubnai November. Arhu terik ubnai November. Ngilado ya kejing im kilong ni kat tu kat ni. Ngilado kejing im ki kena ki bahapo ka chi jar sni kat tu kat ni. Ngimna bansya ya kani beranja. Bat ni kermen ba kajing ya keren, jing ya te kajung ni hakani kajing ya lang kan urlong kumbangi ya te. Bat kini ki committees ki baper ki bungin thau ki districts. Kin kmi no ya kita ki gaps. Kum no ki asha ki bedi banyo fix incentive arajar kampoi sya ko. Idi banwa. Balai galong ta. Kum no ki ashar ki bayarap iki long kmi ki bakakun hayeng kat kum ka kendon jong ka NHM. Balai kim yo itu ka incentive ngitip mentang. Tikin ya ther bahaya kita kijing duna hagi district si paper bat ngakermen manang ni syakman kita ki village health councils lani kita ki dorbar kerpang nakam tak kekot kakia akishnong kitau kinya rap bat kinya tray kinya betin ketilang bangi ke sarkar bat ngin la ban suthu bah ban tray bah ban penkiu ya ki indicators lani ke jinglong jingman jong kekot kakia akishnong ngila ai ngila palpot niki asya kumbalai benai kapa slim namar menta kala dipa ke jingkut jung benai November kalawan ke Desember ke bapun ki syuti yo kumno ngimla tihnrei la kumno ru within 3 months adin bengi syong sebagai dorbar ki disunjuk jong ki dorbar senang bangin pen iya ki bapet ke jingpan jogi asyar ko smudon ngrim tingin petru saka ide ke bengila penyelek bat kisnong kitau kenapa kini ki VHCs jongi kini ram ingi kum ka health department bahkan deliver bahkan improve ya ka system saldong jongi little less than 26 crores okay kamu aku mensuarai ngin bay sa kumba pra hajar point something keluar exact numbers will be calculated number 7,006 ashas ade. Ting yo jitip begini ki asha mentan ruba ki babun kisnong kamtam lay ha kapsor lani ha preng kasor ki bamdon ki asha tingin hapet kita ki babun. So approximately ngin saya pet ngin saya yu tambau honorable chief minister ka jing pet kmi ke jong huang bakadon nongrim ban indei ban shia persyatan ni nak department rungila present you hakarukom ke babiang ti yang wat su ai tang namar ki pansa ai la ka beta kini kijing lut joki asya ki pakilut ha ka jing ya jong ka kam ka jong ki ka jing ya khana jong ni la ya khana ba kan ki approximately ha ka fix incentive shi haja ka bumot r plus 1 kalong lang jang henry ya kita ki incentives ki jong kiru nang khmi shushu plus minus ngimla on tip nomor ba it depends on what evolves ha kata ka jing ya kana jong ni
But kawai kalong ka basyan. Man ka arpo benahin ya mi surok kami hap don nak kajingete bakam syuko bakam bit bakam biang bangim dei ban ya keren ya increment at least hakakat ni kat ni benai dei ban syia lech surok man ka arpo benahin apo ka arsnem ibun tiki workers sa different sectors hap justify ti habang ipan ti at least ngilaya smutenan baki laya kemen ngakwa ban I ya ka hangta don kajing ya keren palat kata nomor yo bakala kajing long brio yo kaya keren tam incentive satu ki asya ki yo ni ambil incentives belum due ya kita Okay. why are they not getting those in what district wise kanya kata nomor kentan ki ya onte babon kisnong gimdan asya babon kisnong ki asya workers kim yo ru ya ka fix incentive mentan apa yang gitu ki executive committee members ru arlain ngot ki ong gim ju yo ka raja. We want to know what is happening. They didn't have the app. That's why They have the app, they don't have the app, we don't know. But why is it not reaching their accounts? These are all lapses in the system, systemic lapses, which we must try to also improve. Temu kena ka prisa ka baka pak sarkar ka ni ka bank account ko ki. Direct bank account. Direct bank account transaction. Ya ni ka gano'n ko very but No, so they're, let's say, at the time of applying for this, when they demand, because there's an app, we are the only state badan kata ka app. Only state has got a, Don't give state badan kata ka app. and they can get even weekly basis. If Weekly they, ru kilaban if yo. they submit their Update claims through and the weekly app. payments they can get. But for some reason, some of the ashas didn't even know that, that. So app that's has- why the committee will be helping. Yeah. Committees are there. We'll form these committees district wise. Yes. Yes.